Kiba shong basa ha ka dong Pingwait, Mawlai Mawroh ki la phuhmut phuhmat bha hadien ba u MLA ka thaiñ u la kular ba naduh ka sngi nyngkong ka 9 tarik u Naiwieng yn sa shna noh ïa ka surok kaba don ha khappud jong ka Mawroh bad ka Mawlai Madatbaki, surok ba don markhap bad u lum jingtep balang Katholik kaba ki la angnud da ki phew snem mynta. Ym tang kata, hynrei ka shnong Mawroh kan sa ïoh ruh sa artylli ki surok na Umsohkhlur bad Kyntonlieh nalor ka Pingwait, pyntip u MLA haba kren ha ka jingïalang. Kawei ka longkmie kaba shong basa ha dong Pingwait, ka Kong Pearly Rani, haba kren bad ki lad pathai khubor, ka la pynpaw ïa ka jingkmen ba hadien kumba 35 snem eiei kin sa ïoh ïa ka surok kaba bha kaba kum ka dong ka la angnud la slem bha. Kane ka longkmie ka la pynpaw ruh baroh shi katta ki hap ïaid nalor ka ktieh bad ki mad jingeh ruh haba ïadei bad ka um, namar ba ki kali kit um kim treh shuh ban wan shane namar ba la sniew palat ka surok. Nga kyrteng i Kong Pearly Rani, iba sah hangne ha Mawlai Mawroh, Umpingwait. Te mynta ngi la sah la 35 snem shane. Te ha ka por, naduh katu ka por ba i dang don i kpa jong nga, i Francis Nongsiej, te ngi la kyrpad ïa ki MLA, ki ei ba kin isynei lem ïa kane ka surok, namar katu ka por ka dang long tang ka nala. Te ngi dang ïaid beit halor ka nala. Te hynrei ngi pat ba sah hangne ngin ïaid kumno, ngi shu shna hi da ki maw ki ei ei, ngi shu ïa mih hi kumto, ka long kumne ruh dei ba ngi ïa shna hi ma ngi nangne. Te u maw hangne katno trok ngi la pynlut namar ngi shna hi kane ka surok, ka long kumne hynrei mynshuwa ka long nala. Te ngi la kyrpad shi kyrpad, wan i Bah Process i ong ngan leh, i la wan peit. Te hynrei bapli ha ka jingbun kam tu i la klet noh. Te nangtu pat i la rem noh i Bah Process, i wan i Bah Phaun. Itu ruh ngi la leh kyrpad ha ïing jong i, to pynleh ïa kane ka surok, i la kular, i la da wan peit, i la da wan bniah ïa kane ka surok ban leh. Hynrei i khlem leh. Te bapli hadien tu pat i rem noh, i jop biang ha kaba arsien i ong ngan leh, kata ruh i klet. Te haba khatduh lai sien i ïaleh election i ong ba ngan leh beit ïa kane number one, i ong nga la buh ïa kane ka surok ban leh, hynrei ha katu ka por bapli Kynrad i khlad noh. I jop i khlad noh. Te nangtu pat i Bah Process te i la leit noh shatei shapoh Pulung mo, tu ka por im don shuh. Te nangtu pat ïaleh election sa mano mano, hadien nangtu pat la rem i Bah Phaun te i wan biang i Bah Process shane. Te ngi la ïaleit hangtei hapoh office jong i Bah Process. Ngi la pyni ka jingeh hangne namar ngi shane bun kiba duk ba suk, kiba shong wai, kiba shong ei ei, kiba bun bah hangne. Ka kor sukari ruh kam ju mih ka um. Ngi la ïaduh um, ngi shu la ïatong na kata ka um pohliew kaba jngai. Katno ka jingjynjar, thied um ruh u briew um wan, da u wan u shim 1800. Te kiba duk kin ïoh na ei. Ka jngai ka surok. Ka jngai ka surok, u um don pait, um kot. Te ngi la ïa kyrpad shitom ha rangbah shnong hi ei, ngi shu pynkynmaw sa ïa kane ka lynti, hynrei shu sahkut beit mynta la 30, 35 snem hi ei. La shu sahkut kane ka lynti. Te mynta ruh ngi phone sha i Bah Process, ngi tweet, ngi tweet sha ka shnong, ngi tweet sha ei sha ei, ngi ong to sngewsynei lem sha ïa ngi, ngi la ïa kut kat ka um ruh ym don, kaei kaei ruh ym don. Ynda ïap briew ngi ïa ïaid na nala, mynta kane lei ba slap ka nala suda hi ngi ïaid. Te ngi la shem jingeh kan. Te ngi kyrpad mynta pat ngi ainguh ïa U Blei ba i Bah Process i la wan khmih ïohsngew ka jingud jingïam jong ngi. Te i wan ban peit ïa kane ka surok, ngi la ïohsngew kmen haduh katta katta. Tang ba ngin ïoh ïa kane ka surok, ngi la sngewnguh shisha ïa ki MLA, ïa ki nongïalam, ki nongsynshar kiba peit hok, kiba trei hok ïa kane ka kam. Ha kane ka sngi jong ka jingjurip la don lang ruh u Rangbah Shnong ka Mawlai Mawroh, u Bah Peter Lamare, uba la ai khublei bad pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa u MLA ka Mawlai halor ka jingshim khia ka jong u, uba la ïalam lang syndon bad u kontraktor u bym sa shna noh shen ïa kane ka surok. Te khublei shibun ba ngi kitbok kitrwiang. Te phi nang ai shuh shuh, ym dei tang katne. Ngi nang kyrmen shuh sha kiwei pat ki dong na ka bynta ka jingbit jingbiang, ka development jong ka shnong Mawroh hi baroh kawei. U Blei nang kyrkhu ïa phi, phi nang ïoh ïa ka met ba shait, ba koit ba khiah. Phi nang lah ban ai ka jingshakri ba bha ne ba bha tam na ka bynta ka constituency Mawlai hi jong ngi baroh kawei. Khublei shibun. La don lang ruh u Rangbah Dong ka Pingwait, u Bah Strong Matlang, uba la pynpaw ba shen ka jingeh ba ka dong Pingwait ka la mad haba ïadei bad ka surok kan sa kut noh. Kum ki nongshong shnong jong ka dong Mawroh Pingwait jong ngi, kane ka sngi ngi sngewkmen shibun eh ba i MLA ba don burom jong ngi, Bah P T Sawkmie, la wan khmih wan jngoh ïa kane ka dong ka jong ngi. Khamtam eh kane ka lynti ïaid kaba kine ki longïing shane ki la bun phew snem ki la shah shitom bapli namar ka jingbym ïoh ka lynti kaba paka. Ka Ka shu long kti kumne, long maw. Khamtam por lyiur por slap ki shitom bha ban ïaid ban ïeng. Ka pang ka shitom ha ki ka kit ka bah. Wat por ba ki donkam ban kit um ruh, ki kali kit um kim treh ban wan namar ba ka shitom ka sniew palat surok. Te da ka jingdon, da ka jingwan jong i bah mynta ka sngi, ngi kyrmen ba kita ki jingeh baroh kin duh noh bad ki nongshong shnong ki longïing shane kin kham suk kham saiñ ha ka leit ka wan, ha ka ban pyndonkam kit ka bah ha kane ka lyngba jong kane ka lynti. Te ngi ai khublei shibun eh ïa i MLA ba ïeit jong ngi, i ba la shim khia, ba i ba la peit khmat ïa ka dong jong ngi, ba ban ai ïa kane ka lynti ïaid. Bad ba ka jingduwai jong ngi ka long ba U Blei un nang kyrkhu ïa phi bah, ba phin ïoh ka met ba khlaiñ, ba phin ai ka jingshakri na bynta ka dong ka thaiñ, ka imlang ka sahlang. Khublei shibun. Haba kren ha ka jingïalang ba lyngkot na ka liang u Bah P.T. Sawkmie u la pynpaw ba ma u ruh kum u nongmihkhmat u la sngewkhia bha haba dei bad kane ka surok bad u la pyntip ba un sa mang sa na ka MLA scheme ha kaba ïadei bad kine ki lai tylli ki surok ba ka shnong Mawlai Mawroh kan sa ïoh. Katkum u Bah P.T. Sawkmie u la ïathuh ba naduh ka sngi nyngkong u ngeit skhem ba u kontraktor un shna noh ïa kane ka surok ba kiba shong ha dong Pata, Mawlai Mawduhbaki bad Pingwait kin pyndonkam. U la kyrpad ruh ïa ki nongpingwait ba kin long kiba ïaishah haba ïadei bad ki nala bad ki lynti ïakjat namar ïa kane yn sa peit pat ha ka phase kaba ar. U la pynpaw ba ka thong ka jong u hi ka long ban ai ka jingshakri kaba bha tam ïa ka Mawlai bad ka um ruh ka dei kawei na ki thong ba khmat eh kaba don ha ka jingmut jong u ban pynbiang ïa ka Mawlai. Ka Mawlai Mawroh nga dang ong mynta ka long kaba don bok. Mynta u snem ngin ïoh lai tylli ki lynti hapoh Mawlai Mawroh. Kawei ka dong Pingwait kaba ngin peit mynta. Kaba ar ka dong Kyntonlieh. Kaba lai pat de ka dei ha ka dong Umsohkhlur. Te lai tylli ki surok kiba ngin sa shna mynta hangne hapoh jong ka dong, hapoh ka shnong Mawtawar, ha kane ka dong hangne hapoh Mawlai Mawroh. To kyrpang ha kane ka por mynta. Te ngi skhem ba la ïohi kane ka jingjynjar, ka jingshitom jong kine ki, jong ki nongshong shnong kiba don hapoh ka dong Pingwait. Te baroh shi katta na ka liang ka jong nga ruh nga don hi ka jingsngew ha kaba dei bad kane ka jingeh jong kine ki nongshong shnong kiba don hangne hapoh jong ka dong Pingwait. Bad kumjuh ruh hangne hapoh jong ka dong Pata hangne, ar tylli ki dong, dong Pingwait bad ka dong Pata ki sah hangne. Te paidbah ka jynjar haduh katta katta. Ka khublei kyrpang ïa ki nongshong shnong jong ka dong Pingwait, rangbah shnong bad rangbah dong bad nongshong khamtam. Bad hapdeng jong ka jynjar katne jynjar ki paidbah. Te hynrei ki la ïashah na ka liang jong ngi bad ryngkat bad nga u nongmihkhmat. Te mynta ka la poi ka bynta ïa kaba nga la kyrpad na ka liang jong nga ïa u kontraktor ka jong ngi. Bad ngi skhem mynta taïew sa pynbiang noh ïa ki jingdonkam baroh, ki maw ki shyiap baroh sha dong. Bad Monday hi ngin sdang noh na ka bynta jong ka, ngin sdang noh surok, la Monday ngin sdang noh surok. Monday ngin sdang noh. Te kane ka surok kumba ka long hi, te ka don ka kyrroh kaba ngin leh. Te ha kaba dei bad ki nala, ngin skhem ngi na ka liang jong ngi ka long ka bynta kaba ar. Ka phase kaba nyngkong ka long ïa ka surok bad ïa mynta kine, bad ïa kane ka kyrroh kaba na sha, bad kane ka bynta kyrroh. Te kaba ar na ka bynta jong ka nala shnong. Ka nala ba kane bad kumjuh por ki don lut ki footpath kiba ha ka dong Pingwait kiba rangbah dong la kren. Te kyrpad ïa rangbah dong ba ngin sngewbha ban ap ïa sha da ma nga shipor. Te ngin ïa peit shuwa kino ki kam kiba kham jynjar, kiba kham shitom haduh katta katta. Te ïa kane ka surok ba long mynta hi. Te na ka liang ka jong nga ka la hap ka long na shipah kumto shuwa ïa kontraktor. Ngin shna ka estimate, te ngin hap ban nak, ba kane ka scheme ngin hap ban leh na ka MLA scheme ka jong nga. Te lai tylli mynta phi sngewthuh ka long kaba eh bha namar ka mynsiem ïa ka liang jong nga ban peit ïa ka jingjynjar ka jingshitom jong paidbah. Te ka nongmihkhmat ka dei ka bynta jong nga ban peit, ban khmih, ban ïarap na ka bynta ka jingeh jong paidbah. Te nga ngeit skhem na ka liang ka jong nga ruh da ka jingkyrkhu, da ka jingisynei bajingkat jong U Blei, ngin nang lah ban ai ka jingshakri babha bha tam na ka bynta ki paidbah jong constituency hi baroh kawei. Te ka Mawlai constituency ka dei ka shnong kaba la heh bha. Kat shu phai jingdonkam suda. Jingdonkam la ka dei ka lynti ïaid kjat, la ka dei ka lynti ïaid kali, la ka dei ki footpath, la ka dei nala, la ka dei ka umbam umdih, kumba ong na ka liang jong rangbah dong jong ha dong Pingwait. Kane ka bynta ruh kaba eh bha. Ha kaba dei umbam umdih ngan hap ban, ka target jong nga ka long sa kynduh na ka bynta ka dong Pingwait kiba na ka por sha por ki la kyrpad ïa ka umbam umdih ruh. Te na ka liang jong nga, ngan sa buh dien ïa kane, la buh hi ka jingmut. Te ban peit na ka bynta ka jingkam jong phi. Te to, sa shisien khublei shibun eh na ka liang paidbah, khublei shibun na ka liang jong ngi. Te ban kyrkhu ïa ngi, ai jingkoit jingkhiah ïa kaba ngi nyngkong nyngshap, ïa kaba hapdeng jong kane ka jingeh ba ngi mad, ba ka don ka jingkmen kaba khraw ba une u COVID-19 uba ngi mad, bad shen hi sa duh noh da ka jingkyrkhu, da ka jingisynei bad da ki kam ba ka jong U Blei.